khublei shibun ïa phi baroh ki nongkyrshan ba ïeit jong ngi kiba ïai kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Te ha kane ka por phi i hangne nga don hangne kane ka jaka kiba ka khot kyrteng ka Mawñiangleng. Te phi i ka jingtynnat kane ka jaka. Nga bud ba ka don kane ka jaka sha thaiñ jong ngi. Te dei ki bym tip. Wah Ñianglait. Wah Ñianglait. Wah Ñianglait. Wah Ñianglait. Wah Ñiangleng. To. Ñianglang, am. Ñianglang. Wah Ñianglang. To. Te kata ka kyrteng ba shisha la ïohsngew na i bah, i papa jong i, ne i bah bah. Ine ba dei i big fan jong i. Ba sa peit i channel jong i, ba sa peit. Bad i kam la kyntiew dei kynduh i shane. To, ine i dei jait Nongbri. Kyrteng nong to? Pynskhem Borlang Nongbri. Batskhem Borlang Nongbri. Nangne na shnong Khatarmer. Te sa shisien pat ne ngan shu phi ka dei jaka nga rong kaba lyngngoh wat i la thait ban ïaid nangta na jrong shapoh. Ne mas ngi im te na jrong shane shapoh. Ki kjat la ïaid ki ïaid shane. Bad ka la wat ka jaka ruh hynrei nga sngew ba ka jan namar ba itynnad ka jaka. Te nangta de bad don haba don shane. Nga sngew ba nga don sha kawei ka jaka kaba nga ïoh ka jingsuk kita ka mynsiem kaba don shane long thik kumba don sha ka jaka ïa ngam nang batai. Te wa ini ba peit ini ba ba deng sudai shane ruh la ha jingshisha la heh kpoh ha tama. Ha ka jingkwah wan noh shane ym ban se. Te ini ba kynsa ruh don lang shane. Te ba kynsa kan ym suk ni ka jaka shane. Nga sngew tip. Best pula, best pula. Sngew tip kumno shu na ba la thait palat nang ong jubab shu. Sarong te ba ïoh kane, ïoh i kane ka ri Khasi jong ngi mo, ba ka ki don ki don kine ki jaka, ka long ka Kashmir ngi da peit te jrong. Ho, tang kawei ba dang shu kyrpad ïa phi ki nongwan ka shane da phi wan na kano kano ka por. Sngewbha da long kaba lah wat nym ïa brep pathar ki bitor, ki bitor biar, bitor biar te kiba la ïa shyrkhei ban peit. Sngewbha phin ïaleh khuid namar kane jaka ka dei kaba khuid. Katne ki itynnad te phin pynleh noh ei noh te. Bad ka long ka lada dei ba ka lait kali lei te ka la thai ka nang long ïa shuh te, ka nang long ka nang jaboh shuh te, ne ka jingbym lait kali te ka nang khuid mynta. Bad ki briew ki bym pat tip ruh ki sa wan kai, sa wan peit ïa kane jaka shane, ka long kaba itynnad shisha. Itynnad shisha. Te ba kynsa kumno de, to jubab ba kynsa de, sngew kumno la noh te shane shapoh. Tip ngam nang jubab ïa de, tang ba ka long ka jaka itynnad shisha. Na mynta ki briew ki ban shoot music video lane ki film. Sa ïa wan peit ka shane ka itynnad shane jaka. Ka best, ka best, ka best bha. Hynrei dang pyni tang shane ka shatei shatei kham don shuh shuh ba kham itynnad. Kham itynnad shuh shuh shane. Sa shisien pat ine ba ba ine Batskhem Lang Nongbri iba dang Khatarmer. I wan ban sah miet ban wan khwai shane bad i papa. Oh. Ai, ban sah camping ruh. Ine ïoh dohkha shibun shibun i nang shait nang khlaiñ. Kumjuh ruh i nang pule bha ka jingpule jong i ryngkat ka jingkyrshan ïa ngi man ka por sha ka por. Ma, baba. Khublei shibun, baba. Khublei shibun. Te nangta de sa kawei nga kwah ong ne ka dei ka jaka. Hap ïa ong bad shisien phi ba ka jingdon jong nga sha jaka ka dei kaba pynkmen, kaba pynpalei ka mynsiem. Kumba don ha kawei ka dialogue jong ka film ki ummat. Haba ngi dap da jingkhuslai, ngi dap jingjynjar, ngi dap jingsngewsih. Ngin peit tang sha kine ki lum ki wah. Em, lada phi sngewsih kano kano em shu peit tang kine ki lum, kine ki jaka, kine ki, kane ka mariang kaba la ai sngewbha U Blei ka ri Khasi jong ngi em ka long kaba itynnad kano kano kaba phin kmen, phin jah lut ki jingsngewsih, ki jingkhuslai baroh. Jing jan em sma syep ta. Bak la ïa ïa du mane ste em, ïa nga jar bad mlong de, bas sma syep, mar sngewthuh hi mo la teng teng jingsyep. Te ba kynsa hadien du la ïa du mane te ngam tip pila. Nangta sa kawei de ngam jong phi ka jaka da phim tip jaka kane. Nangta Khatarmer ka don lynti kaba noh shane. Kane jaka te shiliang kate ka dei jaka ba ïaid na Laitkroh ka lait kate shiliang ka dei ki nong Laitkroh. Laitkroh. Ai khublei ïa i S Kharsyntiew ba la wan ïalam ïa ngi sha kane ka jaka. Thank you so much. Nga ïalam ma, shu ïalam ne kham btin de ki ïa hi. Nangta de te peit shadien nga ong phi te jaka te nga ong bud dei Kashmir ko nga i shano shano. De phi ïoh shon, de ïoh shim na ka drone kane jaka ne te it will be very beautiful sha. Te hopefully ngin sa wan biang sa ïa por. Ryngkat bad ki artist jong nga baroh. Te ba ngin shoot ïa kine ki jingrwai ne lane ki film lane kine ki bynta jong ka series jong ngi. Te khublei shibun i Bah Dayai, i ba bat ïa tu camera, i ba kham ïoh pli ban shon dur ruh. Te khublei shibun. Te sngewbha ïa follow i Dayai, i long ruh i ba handsome. Ïa follow ïa ka channel jong i S Kharsyntiew. I Yai Art, ki artist, ki actress thymmai, actor thymmai, ki dei ban Nangta kine ki channel kine sngewbha. Ngi dei ka team, ngi dei ka team tymang, tymang em. Ha ka tymmen, nangta kin sa don, ha ka kin sa don shuh kiba ngin nang pynmih mynta. To la wan entry u Dayai. Kylli ïa nga, kylli ïa nga, ka long kumno jaka shane. To, Bah Dayai phi ba long kum u nongring ïa ka film, nong edit. Bad kumjuh ruh nong to ba ïarap ïa nga na ka por sha ka por. Phi i kumno ne jaka shane? Haba phi peit ni kylli phi ïa nga. Ka phi nga shu ong kumne, nga shu ong ba ka jaka te ka best ïa u parat. Te la sngap ka met baroh shi rynïeng la jia i nong ki jiti ki camera pha jong nga baroh. La pang shi kjat. La pang la. Te ine i dei i Dayai i nongring i nong edit jong ngi ba bit ha. Lada phi kwah tip kham bniah shaphang ka video ban edit da kwah customer na bynta jong i. Sngewbha ïa check ka Instagram channel jong i, Yai Art. Sa peit sa i shibun ha ki video ba i edit. Yai Art. Yai Art. Yai Art. Ta. Peit ba te Yai Art ta i la rmeng hri hra. Peit te i sar ki peit. Peit te te te. To peit tik jaka peit sha nga ri na kumto. Peit kito ki. Bu nangne. Ïa ba khai. Siang te. Te Bah Kynsai nga te kam kwah leit shuh sha ïing ruh namar leit itynnad pat ne jaka. Nga te nga leit ïa trai namar snem don na work te. Oi kyndit i dok dok sha ïing mo dei. Em. Te ngam dok dok ra nga single ïa kata tang ba kwah ai peit YouTube peit film ïa. Oh kumta mo. Nga pa nga klet ruh ki YouTube nga klet ruh ki baroh khoit namar ba. So tu em kane jingitynnad peit jaka. Itynnad. Nga itynnad kine kine shane ruh peit se itynnad kata. Te ki lum shatei ym ba shu draw te ym dei ba da dei ba dei shisha kan. Ngam lah mutdur ba jaka jong ngi kin long ruh kata te. Te ki lum shatei. Trai da wan shoot film shane long mo do. Yes, ngin wan sa miet ruh nga trai ngin wan rah da ka tent. Rah da ka tent. Ngin wan rah tent shane. Ngin leh bonfire. Exactly ngin leh tik sim shabar. Exactly ngin leh. Te ngin sa pan jingpeit shane ki shnong ruh ïa ki ong namno ba ngin sa. Te ngin sa ïa ken shane ba i papa jong i Ban Kyrshan ngin dong na. Ban Skhem. Oh Ban Skhem. Te kumjuh ruh nga tang nga kwah shan wan sah shane. Really, ngin hap wan noh kine ki bor hi ruh. Hap rah ruh marwei khwai. Te nangta de kawei de. Nga dei tang u head cook ban pynshet. Okay, exactly. Bah Deng, yes, kata kaba shisha Bah Deng ba kloi ban ïarap ïa ngi. Na ka por sha ka por ba phi dei ban tip Bah Deng ruh dei ba la kyrteng ïa ka film mo. Ine la ka tymmen ruh i don. Nangta ha ka ki film ki ummat ruh i don. Film ki ummat i don ta shiteng. Sa i dei ka doktor. Film ki ummat sa doktor sa koi. Te Bah Kynsai te phi la ithuh hi trai. Te ïa nga te nai pynithuh shu ma nga la pait pait mynne ba lain ha te. Te ba dang ba lain mynne thait de chuan. Shibun ka jingsakwa jingpysia baroh khoit. Nga ruh ha khublei shibun. Hap leh mynne khublei shibun, shukriya. Mithela da ki Garo. Te thank you da ki English bad phareng. Te kata hi ka jingso ka jing. Ïa na ym don network shuh, haduh network ym ïoh phone shuh. Khublei shibun baroh, peit biang shisien ring biang kane baroh. It's so beautiful. Ai, sana ya. Ya, ayo. Ya, do, do.